kini ki MDC kod por lani ki bala expire kumong tien pareng lani pitiet dawai kita ki start haba kita dawai ke expiry date yo la kod le ka biscuit umbang yak penban laban yo kempang kini ki MDC dah husiar bha ki bala edit bala kod por ngangong dangla mengi ki MDC expiry ki bedang terekam ki bedang snaan ki bedang thawaan bat ki bedang persyang bentrei hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bamsu thu ekabor ki ikhtiar lajong shitang samai ru resign nakakam te kajingkeli pai ba de kata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama kajing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong kajing du nong ka bakrau ya ka council election by election happen penlut kumbalai kelur duna lenetam kapisa jong ka council but kani kajing penlut kabam de jing syaban penlut nam ta election ndrei namar ba kim dan jingkit khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign matla klem datim klem dadan kajing suthu ka bajanai bat kelak penong kajing du nong ka bakrau te kajing don jongi menta ben penjalan samai terekam ru ngangaso ba de halor kanong rim te ngim so ye hi kata henry ke ka kamram bala ben shet hangi bantrei ngintrei la ka kam